UBlei ye Phi bede Phi nye em yo UBlei. Shisha UBlei ye nye. Ni shisha ni nye em yo UBlei. Kene ke kubor hane ke por ni wanrua ban sam hapedeng jong phi. Shuangin poine kubor. Ai kublei phi baro ki para banget. Ki paralok baro ki bas ngabat ki bas syak skor. Hage kerteng ke batiang ba im badan bor jong try jing bolong Jesus Christ. Ngai kublei phi hagane ke por ke ba menta. Ngitip yelade. Bat ngiyo yelade. Shisha UBlei yenge. Bat pitip nam. UBlei keli ngi hagane ke por ba menta. Ngi bede ngi ni am yo UBlei. Tongine pule ne ke ketin ke jo UBlei. Kumno UBlei keli yengi ki breu. Kumno UBlei keli ki banget. Kumno UBlei keli ya kita ki nong buat ke jong o. Nyila ben lap na ke gospel jong Uyonius. Arpuwe ilanong de khot ke bakat san. Ketin ong kumne. Kumta haba ke lia bam jastap. Ujisu ong hau Simon Petros. Ko Simon ukuno Jona. Mekham mame yanga ban yekine uyathu hau hoit ko try metip banga yame uyathu hau topsa yiki kunlang brot jonga kumenenga ong shishangi tip boblei yanga yepi hadu kata nado gabening kong UBlei shua yanga shua yepi but menta hagane kapor boblei kli yanga yepi ko ki para bangai ko ki henmen ki para pet kumno kli hau Petros ong ko Simon ukunu Jona mekham mame yanga banye kini ki ai baro yo Simon Petros UBlei tip eka do not jengo utip eka jingmot jing perkhat jengo utip eka jingem jengo to UBlei kli khnang yo me em yanga banye ka buram jong ka perthai bani ke jing sngo ba ka perthai bani ke ai ke badona ka perthai me kham yanga banye kini sngo tonat ka wei ka long ba u Petros u jubab ke badona ka do not jongo u ang haoi ka try nga yeme metip ya ka ne try nga yeme kini kintin ka jing kran ka jong jisu om tang yo Petros ukuran yepi yangi barok lang barok hakani ke por ba menta u Jisu kli yangi u Jisu kli yepi ne em shisha ya u Jisu lada don shisha ka do not ke jong pi hane ke por ba yo UBlei la pi sngau tu ba ka men sim ke jong pi shisha yo UBlei pi sngau tu ba ka jing em jong pi ka don ka jing dai ba UBlei but yo UBlei hakani ke por ba menta UBlei tip ba yo UBlei UBlei uyo ba ba ka jingem jo pi ka don ka jinga dai bat utip ba ka mensim jo pi yo UBlei henry usngau bapat ucham sngo babat da ka bangi jubab dalade da ka ba ong dalade hoi ka try nga yeme kum ong Petros nga kan tu ye pi da yo UBlei ong hau try hene ka por ba menta hoi ka try nga yeme UBlei ru usngau ba UBlei ru ucham sngo ba ikitin ke bangi jubab lada pi ba ka jingem jong pi kamdon ke jinga de bat UBlei lada pi ba sngo tu ba ka do not jong pi ba ka mensim jong pi kamdon ke jing UBlei hagane ke por kwa ban ong pi kala ba mot na pan map no wan yesu bat UBlei pediang yo Jisu bat yo Jisu IT la ka jong ka jingem shekri yo Jisu jubab sho UBlei ong hoi try na do menta nga yeme u Jisu pat ong ini lada pi yanga batu sumar ye kai ke banga hukum ye pi kano ko UBlei hukum ini ni don kaman sumar UBlei ong kendia na ke basneu ni kendia na ke basneu UBlei ong yele persya e kapop ngin yele persya ye kapop UBlei ong im ga jim ke bakhoi ngin em ga jim ke bakhoi ngin yo UBlei de kata ke donut ke ba shisha ke ba shapok jengi ngin yo UBlei de kata ke jim ke ba shisha ngin yo UBlei de ke jingmut jing perkhat bat kata ke jing ikalong ba ngin selut keyboard bat ke jing ke ba IT lot ke jing ke ba shanya lot ke jing omdan mano ubalak ban penyeklat na kata ka jing how pi yo UBlei pi singo koridor hado kata yo UBlei how pi yo UBlei pi tip nam aba pi yo UBlei namar kata ka jing ke bala pen shopbi kata ka jing kam ju shapte ka jing IT lot oh hallelujah
ke jing it ke go mayan ba shisha la de pi it yo blai shisha la de pi it yo blai hakmat ke partai ke ibi ye pi har UBlei pat u chem sngo ba UBlei u sngo ba kene ke kubor hagane ke por ke wan ro apre nyu pi bakan long ke jingger ko ye pi u jisu kulli ye pi ne em yo la pi sngo tu pi yo blai ong yo try hoi try nga ye me but ke baro utrai hukum ye pi utrai nusa jubab ipi de way pat ikenten ko mau jubab Petros untuk psa ki khun lang berat ki jonga UBlei ban ker kui pi ne ke por bakenta akwa ban duai menta jumpi ni kwa ban kersian pi ke jing duai to gini duai try jisu blei jonga ngawan sheme duai menta ni khon ge jong me ki be i je me ya rap e ki ko try kenang ban jubab sheme ablei ki long shisha ki be i je me kenang ban right code kenang ban code jingmot ban i ban shekri ban mane ban pendon borom ya me ko konrat jisu blei jonga kar kui ki ko try ya la me ki ko men simakoi nyai ti ki por bdang sa ame ko try ni duai ni pan kerteng jisu amen amen UBlei ban kar kui pi namata ko borom jingo